kita ke jing bakala ki ba phi wanra hapo ki social media ada ke sarkar complete ya unyu deu yong ngangan le tu kata ke de ke jing bakala lada ke sarkar kamla ban pengkiu yo sensaru hendrai ngi dang yo jaban bam hendrai ublei udang kerku yengi ya ke kam ke bangi tre wan long kum gimeran ngi gibriu sebenon kam bahaya ke jing long briu wat le kum gimeran Tesa kan mau bahaya kini ke bang ong. Da ki wei ki lap ye phi, la da ki wei ki ai ye phi da u telai ru phi haban ki. Te ki perlok ki bagarsa dengan anak kapor syakapor ki bapej bat sngap ye ki video junga haman lagi por. Te nganget phi don hakamet ke bakot ke bakhya. Te kumju ke kamai ke keji jong phi ru ke biang. Te mentang adang don syaklau teng kawai ke banga kwa ban yathu syapi ka topik ke banga kwa ban keren menta ka topik syapang itu iba ong ba lada ka sarkar complete ya u deuyong ngangan letu te kata ka topik ke banga ngakwa ban pen I lene ban pensyai syapi ngakwa ban penbej halor ki jing bakla te sa sngap chwa ya kene ka video jong kene ka jing keren jong ini ba nang ba pinsai bat pinsel thu bha ya kata ke jing keren ke jong amo te page wa ya ke ni video hadin nang ta ngan keren pat ya ke ke badon kam te kinong kersan ke ba I ki jonga te nganget phile yo I ya ke ni ke video ka bangala pen I ya phi te siapa bahasa ya kini ke video saya itu iba kenang ben yoi ya kini ke jingkren ke jonga mo te kabanga mut ban ong ba kini ke jingkren ke jonga kam tam ya itu iba mo kini ke jingkren jonga kam dei ke banga kentho ya phi kini ke jingkren ke jonga kam dei ke banga persa ya ketuga rali jong phi kini ke jingkren jonga mo Tepek yo pi bakla ba kane ka jingkran ka jonga ka banga syukun tho ye pi ka ba pi lek rali ha kane ka chisngi arsingi ma kane ka jingkran ka jonga tang ban penbej halor kita ki jing bakla ki kita ki jing bakla ki ba pi wanra hapo ki social media hapo ka beri uhnya trap te ya kata ka jing lek rali jong phi hakini ki chisngi arsingi ka ba pi persha ba ka sarkar kan pli ya utau doyong ngam kwa ban keren syapang kata ndre kata lada ka sarkar ka pli le ni kam pliru kata ka syong ha ka monjong ka sarkar mo ngam la ban batai ngam kwa ban batai hiru syapang kata ndre ngakwa ban simtang ka ni ka jing bakala kendiat ngakwa ban pensyai te ba baro ngili snyolut ya kene ke jing bakla phi ki balarang ba phi kren kumta ha yo lesi kata ke jing kren ke jong phi ka ba phi snyau tang ba ka jing kren kai phim kwa ban pen long ya ka bakan long ke jing shisha phi kwa tang ban kren kai khnang ban rkhi ki wei mo khnang ban rkhi ki bru te phim kwa ban bakan long ka jing shisha hendrai ki wei pat ki badang luna ka jing mut ka jing berkhan ki la ban shim ya ka ne ka mat ka ba phi kren ya ka ne ka mat ka ba phi bakala ban kren ki wei ki bampat singau thu ki la ban shim ya ka ne ka rai ki ong ba hatu ka kam tu kam dei ka basniu hendrai ka kam tu ka deru ka kam ka bangi tre ka long ka ba bhai yang ha kitu ki bam singau thu ki bam pat singau thu ki bam pat yar kata ke jingmut ke jing berkhan te ha phi yo ba ka dei ke jing kren kai te ha ki wei pat ka la ban dei ke jing shisha te ngakwa ban kentu ye phi ba kani ka kentin ka bangi kren ngi hap banda perkhat bha ya ka kentin ka bangi kren ngi hap banda perkhat arsin ya ke jing kren ke jongi yo ka yalam bakla ya ki khana lene ya ki kun samla ni balang rang ba ni hab ban sing thu haswa bangin kran namar ladang isu kran rumah kat balam ni ki balang rang ba hendrai ki khna ki la ban but ya ka nuksa ka bangi kran namar ki tim ba ka ni ka jing kran jongi ka long ka ba bha
te kenuk saru ka banga kwa ban ong ba haka yinga sem jongiru ladangi kum ki kimi ki kpa ngimla ban pen I ya ki kun haka lenti ka bayadai bat ka jingbha ka epo ka imlang ka salang ngimla ban hikai ya ki kun haka lenti ya haka ta ka lenti ma kun ya haka lenti ka bayadai bat ka mon ubriu bat ublai ladangi ngimla ban hikai ya ki kun kumta henrei ki kun ru ki la ban but ya kanuksa jong ukpa kanuksa ka bam patlong ka babha kanuksa ka basniu ukpa uyalam ki kun ru ki la ban but ya kata kanuksa ksa chu ngan IAP ladanga ngatre utampe bat ukwai ban usansar lada usansar ujonga umla ban poi bat kata kador ke bangamut hatungan letu ukwai ubangat hung umla ban seiso hatungan letu utumpeu ubangat hung umla ban poi kador leni umla ban seiso hatungan tu kam long kumta pe ngai thu ipi usansar ngaladep kran pang usansar lakat tu la arsnem usansar uklem pat kiudor te hatu ngi baro gi bari sensar ngi lek tu kam long kum ta mo wat long kum ta wat sim ya kata karai ka ba ini iba syukren pendon kam bha ya ka tin ka thlek ka jong phi bat pen yat bha ya ka jing im ka jong phi bat ka jing im ka ba bha mo lada ka sarkar complete ya uta udau yong te phi shu lek tu pe nga ong ye phi kata ka jing lek tu ka jong phi wat mut ba ka la ban penjot pen pra ye ki wei wat mut ba kata ka jing lek tu ka jong phi ki wei kin yo ya kata ka jing sneng le ne ka jing sempat kam long kumta nrai kata ka jing lek tu ka jong phi hap hi ban kit ya kita ki kam ki ba phi tu lada ki wei ki lap ye phi lada ki wei ki ai ye phi da u talai ru phi haban kit lada ki wei ki ai da ka jing sneng ru phi laban kim hi ban kit ya kita baro ki kam ki ba phi le ki long ki kam ki ba ha nrei ki kam tu de ki kam tu ngi yo I bha ha ki ni ki si ki long ki si ki ba kenrei bha ha ka kam tu te ngi sule bai kum ni ha ka kam tu ngi solong kum umar siang ni sulong kum kamiau wat long kum ta wat long kum gimrat ngi gibriu sebenon kam bahaya ke jinglong briu wat le kum gimrat desa ken mau bahaya ke ni ke bang ong ada sarkar kam la ban pengkiu yo sensaru henrei ngi dang yo jaban bam henrei ublei udang kerku yengi ya ka kam ke bang ngi tre imde ban susania tang ha kata ka sarkar lada kam ayengi ya kita ni sulai tu ni phi wat le kum ta sekan mau ublei udang I je phi ya kanu ka kam ka ba pitrela ka long ka barin lene ka ba khrau nre ublei udang I udang kan mau ye phi udang aija ajur Singa bahasa re kani video kenang sya itu iba inyo iya kani ga jingkren jonga te kani ga video nga kwa tang katu ban pengkut no ya ka cisendon te seperkat bahaya kani ga jingkren jonga lada ka long ga bahaya phi lada ka long ga basni ru ye phi te sa pen I hapo ki comment box jong phi ngan yo I kat nungut ki bayar kata ga jingmut jing berkhan ban sio thu ya kani ga video jonga mo te tang kata kublai sibun sependon kambha ya ka tin ga thlei ke jong phi wat syukran kat balap yo ka pen bakla yo ka ba pen kulmar jingmut jing berkhat ya ki weiru te sakan mau bhaya ka ne pendon kam bhaya uthlei jong phi unyat hakalenti ka ba phi dei ban le te tangata kublei shibun ye phi ki ba pe